Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kumsh binta ka jing rakhe ka World Ozone Layer Day ka seng samla jayaw lai dom dorbar ha khan ro truk nai lur arajar postan klapin long ye ka jing Pynsngewthuh Khynnah Skul haro ka phang jong ka jing Khiah dak bakintu ban bam ka jing bang bete ya kamen baban kier ne ka jing bam jingdi ki bapin tranya ka met ka phat ha ka jing lang blapnya du president wa Melvin marbanyang Laidon lang ujanis ketri ba medan dan tatyang rengkaru MLA kanol Shillong uba Edelbert nongrum UMDC ba kwe kibla chakos ngau ba ha ke interactive session la ajing gran ru de kinong mikmat na Green Tech Foundation